nongïalam ka Khasi Student Union Seng Kmie kiba kynthup ïa u Eric A Nongkynrih, Sports Secretary KSU ka Seng Kmie, Bah Shining Kharbihkhiew, Environmental Secretary Seng Kmie, ki la ïoh ban pynskhem noh ïa ki 36 ngut ki nongkitkam kiba thymmai ïa ka shnat jong ka KSU Nongpoh Circle na ka bynta ka samoi treikam 2025 haduh 2028. Ïa kitei ki nongkitkam ba thymmai jong ka KSU Nongpoh Circle la ïoh ban pynskhem bad pynbam smai da u samla Shining Kharbihkhiew ha kaba la ïadon lang da u Bah Ferdinand Kharkamni, u President ka KSU North Khasi Hills District. Ki dkhot kiba thymmai ki ban kit ban bah ïa ka kam jong ka Khasi Student Union Nongpoh Circle na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025 haduh 2028, ki kynthup ïa u samla John Lyngdoh kum u President, McDonald Kharkamni, Vice President, Bah Ïashanlang Kharshanlor, General Secretary, samla Richard Skhem Lapang, Assistant Secretary, lem bad kiwei kiwei ki dkhot kiba la kot haduh 36 ngut hapoh ka Nongpoh Circle. Na ka bynta ki nongkitkam kiba sa shim ïa pat ïa kane ka dkhot ka tyntelun na ka bynta ka jingmyntoi jong kane ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka KSU, kane lyngba ka KSU Nongpoh Circle. Te na kane ka jong ruh, nyngkong sha ka sngewbha ai ka jingsngew ka burom ka khraw ïa phi ki nongïalam kine ki lai snem kiba dep, ki la don ka shim na ka jong ka bynta na ka bynta ban ai kata ka jingshakri ïa ka dong ka thaiñ bad ka shnong ka thaw ïa phi bad ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kiba bun bah ki bynta kiba pher kiba pher kiba ngi la ïohsngew lyngba ki mat treikam ne ki report treikam kiba na ka liang ka jong phi ki la dep. Hynrei ngi kum ka seng baroh kawei, kum ka seng kmie baroh kawei, ngi sngew pat ban ai ka jingburom kaba khraw tam na ka bynta jong phi. Namar ngi sngewthuh ba khlem ma phi kita ki kam baroh kin ym mih, bad khlem ma phi kita kiei kiei baroh kin long urlong ne hapoh ka dong ka thaiñ jong phi. Nyngkong sha phi ngi paw ka jingsngew ka long ïa ka jinglong jong phi, ka pyllait ka por ka kyrpang bad ka jingkloi jong phi ban aiti na ka bynta ban kit ban bah lane ban pyntylun ïa ki kam jong ka seng ha ki bynta kiba pher kiba pher. Te sa shisien ngi na ka liang ka seng ngi marwei ïa ka jingkitbok kitrwiang ïa ki nongïalam, lehse kin don kiba, lehse kiba la shongthait lane kin don pat kiba dang bteng. Ngi na ka liang jong ka seng ngi ai ïa phi ka jingkyrkhu kyrdoh ha kajuh ka por, ka jingkitbok kitrwiang bad ha kajuh ka por ngi ai ka jingkular ka long ba ngin nang ïatrei kham bha nangne shakhmat. Nga tharai ba bun ki dei ki dkhot kiba rim ki la tip ka rukom treikam jong ka seng. Ïa ka circle nga tharai dei ba ka jingkyrshan radbah jong ka unit ba ngin sa ïoh pat ban pynlong ïa ka circle. Dei lyngba ka jingkyrshan radbah jong ka circle ngin ïoh pat ïa ka district. Bad dei lyngba ka jingkyrshan radbah jong ka district ngin sa ïoh pat ïa ka Central Executive Council. Te kaba mut ka jingïatrei jong ka KSU, ka jingïaid, ka rukom treikam jong ka KSU kam dei ka jingtrei nemu lane ka jingtrei marwei ka lut. Kaba mut ngi don ka rukom treikam kaba ïaid thik pateng. Te na ka liang jong nga kum uwei na u dkhot ba pura jong ka seng, nga sngewbha ban ong ïa phi, naduh mynne ki ong ba ki nongkren shakhmat ki ong ba lada don ha ka KSU kine ki duh bun bah ki jingeh. Hooid, ki jingduh ki bun bah ki jingeh. Hynrei nga ong ïa phi, lada phi don ha ka KSU, lada phi nang ban pyndonkam ïa ka, ïoh shibun bah ki jingmyntoi. Balei nga ong ïa phi ka don ruh ka jingmyntoi? Namar nga ïeng hangne, nga ong ïa phi, nga ïeng, nga lait ban kren hangne, nga ïoh ban mih shakhmat, nga ïoh ka burom hapoh shnong ka thaw, nga ïoh ka burom ha ki imlang sahlang, namar ba ngi don ha ka KSU. Ka KSU ka mut ngi don ïa kita ki nongïalam kiba ïalam ïa ngi na ka bynta ban im beit ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin im kata ka jingim kaba ngi lah ban ïoh ïa ka jingshaniah, ngi tong nongshap ne ka seng ba ngi ïoh ïa ka jingshaniah na ka imlang sahlang. Kata ka dei kaba ngi don ha ka KSU, ngi ïoh ruh ïa ka jingmyntoi, ym tang ïa kata ka jingeh ba ïa kynduh. Kaba mut ba ngi don kita ki nongïalam kiba ym shym la ïalam bakla ïa ngi ha kino kino ki bynta, ym ba ki shym la ïalam ïa ngi ne ki pyndonkam bakla ïa ngi. Hynrei ngi don ïa ki nongïalam kiba ïalam ïa ngi na ka bynta ban im, na ka bynta ban ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingshaniah, ban ïoh ïa kata ka burom ka akor hapoh shnong ka thaw.